U Myntri Rangbah ka Jylla Meghalaya u Conrad K Sangma u la plie paidbah ïa ka skulbah kaba nyngkong eh ban long trai da kane ka jylla, kata ka Captain Williamson Sangma State University, ha ka sngi nyngkong. Une u mawmer u pyni ïa ka sienjam kaba kongsan eh ha ka jingkiew ha ka pule puthi jong ka jylla. Kane ka skulbah ïa kaba la ai da ka kyrteng jong u Myntri Rangbah uba nyngkong tam jong ka jylla, u Captain Williamson A Sangma, ka thmu ban kyntiew ïa ki kam wad bniah, ki kam ban pynkylla thymmai bad ki jingpynkylla ïa ka rukom pule puthi jong kane ka jylla. Ha kane ka sngi la wan ban ïashim bynta da bun ngut ki kynrem ki lyndan jong ka jylla, kiba kynthup ïa u Lamphang ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ ka jylla u Thomas A Sangma, u Symbud Myntri Rangbah Bah Sniawbhalang Dhar, u Myntri ka tnat pule puthi u Rakkam Sangma, bad u Myntri ka tnat bording u A T Mondal. Ka University Grants Commission ka la dep ithuh ïa ka jingseng ïa kane ka skulbah katkum ka Section 2F jong ka aiñ UGC Act 1956. Had no option but to affiliate to NEHU. Recently, Government of India has introduced the condition of the CUET exams, which must be taken by the students applying to any college affiliated to central government universities, including NEHU.